kublai pi baro ngade iwan ripde additional secretary Ribhoi Tourism Environmental Development Forum de hakani kapor ka forum jongi kala penbet banlek yuk kejat haki quarantine center jong ki community bapher jong kadong Ribhoi jongi gidan kumba shipotli ki bangi mu banlek mentakasngi ka khatlai tarek bat gidan shibun ki community quarantine center Ribhoi raya mentakasngi ngilek tam kumba shipotli habadan kumba san phongot ie ki basa hakini quarantine center de hakani kapor nginyat shakmat banlek no ban sedang ningkong na umling rengkat ki members baro jong ka Ribhoi Tourism Environmental Development Forum ka kenhun Ribhoi Tourism Environment and Developmental Forum hapo ka jingalam jong ba plilat tiuso kumu chairman baru ba marvelous pede kumu general secretary kadai ka kenhun ka baju persyang bantrei na ka banta ban kentiu ya ki kam jungo kai perthei Ribhoi district da ka jing persyang ban ya langru bat kiwe ki kenhun la ki dei kenhun shimet ne ki kenhun seng balang la ne ki bor sarkar watla ka don kene ka jing themu ka bhakmat ban kentiu ya ki kam jungo kai perthei Ribhoi district henrei hak bakum kene ka porpan kaba ka perthei ka don hapreng ka jing khun ban yele persya ya ka jing saphryang jong ka jing pang coronavirus kene ka kenhun kala shim ya ka jingkit khli halade ban le jingo bat ban le ai mansim ya ki khun samla ki badon kam bansa quarantine hadin ba kila on phai na ki pat ki jala jong gari India ya kene lale khnang ban pentikna ba ka jing pang kamla ban por sya ki pat ha kene ka jing le jingo ya ki quarantine center hapo ka district kane ka kenhun kal ai mansim da ka jing ai jingkran hamman laki quarantine center badru da ka jing bam sya ki te ki khun samla ha ka ju kapor kane ka kenhun kala pan pau sya boro ki pai ba om dei ban khain sting ya kane ka khlam henrei dei ban shim kya ban but ya ki jing ptha jong sarkar khnang ban pentikna ba kane ka jing pang kam dei ban sapriang bat ba ka thain kan don hapdeng ka jing chong suk chong sain ila dep wan nang pendep lut ya kini ki program ki jungi nakaliang ka Ribhoi tourism hakabang ilawan ban pendep ngida wan phai nang tenapo umroi kaba khadu ka jagalek ke jungi nadu meneng ilaya pendep ya ki quarantine center jong ki community jong ki sinong kumba shputli ye ki bang ilayo ban yo rung haman laki constituency ilayo ban rung nadu napo ko umling ka nasionong umling ka bahapo ko nong po constituency terten napo nong po constituency ka umsning constituency nilayo ro banlek siapo maulungkhung ka mawati constituency ban nang tu ngipoi siapo umroi ka bakhado gobon e dia po umsning ban po nongpo badang surok kadai kasin ka baningkong ka nakaliang ka Ribhoi tourism bang ikwa ban beset yakini ki quarantine center ki jungi ki badang po ka them Ribhoi ka bayi ka jungi ban ai mansem ya ki kun samla lani kitu ki balik tre sabar aba kilawan bakin pendep ya ka kajing betha nakaliang ka sarkar kumba ka sausngi bikin pendep ya kata kajing syong quarantine ka jungki nakaliang jong ka seng ni ai mansim yaki ba ni kitbok riang yaki ba kiru kin ai mansim yaki bahaya ngasem ki jongki leng ba kajing long disiplin bakin sengap ya kajing kongo ya ka ai ka ba ka government kala hikai kala penbena leng ba ka health department ya ka ba lightly kita kimat ki ba kongsan kata kalong bandeng iki mas ka bangilek sa surok abang imi sekejaka kiba bun brio bang leti jingtit bat ngin persyang banle ka social distancing ban ye jingai na iwe ngem dei banle sekejaka ba bun brio bat bang ide ban penlien ya ka jing sakti ka jungi ba kumbala hikai nakaliang ka health department kumba ki asya man lagi senong kila hikai bat nganget ba man lagi senong ki badan ka them Ribhoi ka jungi bat hari kasih jantia bat ka perthai bro kowe ki juai ka jing hikai ya ki pai ba kumno bikin le khoj la de bikin sat kiti so ban mi rung hayeng ngin law ki jan ki jungi ngin sat ki kiti ki kijat ki jungi ba kumta ter kani kalong ka jingi kai ka ba nakaliang jong ka forum ka jungi ngi ai mansi bat ngi sungu ya ka health department lang ba ka sarkar ka jungi ya ka ba kila ai ka jingi kai ya ki pai ba nang bengin long ki bala ban fikir ya la ka jong ka met ka jungi te kani ka de ka program ka ba ningkong jong ka Ribhoi tourism hadin jong ka lockdown ka ba nilai ba ki pai ba hi ki bawan na ba la ni khna school ki balik pulis sabar ki don kam hi ban yasno tilang bat ki ya ka bangili ai mansim ki tengi dang perkhat ba ki babon kum kini program ngin sedang ban lek biang namar ki dang bon sisa ki snong la ni ki quarantine community ki ba ngimpat yo ban lek ki babon ba tengi la yo ki phone call ni kirang ba snong tengi sapan bet pat haki wi ki por nakabanta ban lek ya kendo ya ki te tang ini kita nakaliang jong ka forum ka jongi ngi kitbok riang ya gitu bar khot ki ba
Ngilalit banyak kendu ba ublay utrai kenrat undor nekat bat ki kublai sibun.